Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Jingshlei ba Jingtwa Khyndew ka Ktah ashika dei ki Jylla stay lamingi kari India. Ha ka balada khenlang baro ki don hadu lai pasangut ki brio ki balayap. Ha Assam ka Jingshlei kala nangjur hadu da sngini kong. Ha ka baki babun ki jaka kila nang dap da ka ka Regional Meteorological Center ha Guwahati kala maham ba ka jinghap slap ba malumala kala ban nang beting hakikat tu kani ki jaka ha Assam kat ba uslap ubajur bah ula ru ban hap hakikat tu kani ki jaka. Baro ki bala klat naga jingsha lin shop ha kabor mariang ha usnam ki lapoi shaka ship hongut ha Assam kat kum ka khubor The New Indian Express kat ba kumba lai point 100 pusau lak ngut ki brio ki la Ktah ha ka Jylla ka kachar ka de ka ni ki district ka bala Ktah ajur bha ha ka ba kumba shi lak ngut ki brio ki la Ktah kat ba ki don prapusan hajar ngut ki bala Ktah ha Sri Bhumi bat 100 hajar ngut ha Nagon district ki bor badi khmi ki labu hadu shispa san pusan tali ki yeng basa bat ki jaka ajing sumar hagi khat ar tali ki district ban pet ki shipo hajar ar spa hanyu pu ar ngut ki brio ki bala phet na ki yeng ki sam ki bor sarkar ki la samru dau khau udai ka melu ka phnyang bam shagi tu ki bala Ktah na ka Jingshlei hadu menta ki dan hanyu spa 100 pusau tali ki shnong ki badang shlei bat lai hajar san spa ar pusau point lai pupra hektar ki jaka rap ki la sha punjat na ki babun ki jaka jong ka Jylla Assam ki bor sipai ki la mi banerap ki brio ki bala sakut na ka Jingshlei bandra apat ki shaka jaka bakham shingan ka jinghap slap ka bajur ka la ja ka leng ki Jylla shtei lamingi kunthop ha Arunachal Pradesh Manipur Mizoram Sikkim Meghalaya hak bali i baki yeng ki sam kila shatap ha ka hakikat tu gani ki jaka ringkat ka Jingtwa Khyndew ka bajur ha Arunachal Pradesh lai i uwei ubrio ha ka durkhi balayo ring bala pelat de ukiran rijiju ubade UMP ketika Jylla ha ka X hak ba uni ubrio ulasno ha ka jingking nar banjam chashiliang ka wa klam dadan kunu ketiar banyada yu lada wahab Menteri Ketanat Kampo Iyeng kari India Amit Shah ha ka X ula bente ba ula yo banekran bat ki menteri rang ba ka Assam Sikkim bat Arunachal Pradesh bat ka Sarkar Manipur banterwa jingerap lada ki don kam jingerap hakum kene kapor dak ba uben rap ru ba ka Sarkar Modi kan yeng skam ban kershan ya ki Jylla North East